Hang ni tang marway ngas ngau kenja bandan lang bat pi ba ik ngakwa ale wan se ba ye changa ya pingan ai jing it ba shisha Ngaru ya pi kumja ka ba jana Baro loki saki jing it jongi Jingam happy ngala ati shisha Tang ya pi shisha Guba ijonga Ringkat bat pi it Habangadan Daptang jing snow pa Men sim jonga nga shapting yo pi jangai nanga Tang shi teng for what nung shed kala ngaru ya pi kumju Kabajanai baro long kisaki Jing i jongi jing em happy ngala ai ti shisha tang ya pi shisha ko ba e jonga Hakmat kas ngibat hakmat upnai jing it bajanai happy ngan ai kien jing kular ki bala clay dalai liru kan num leno ai Ngaru ya pi kumja ka bajanai Baro loki saki jing it jongi Jingam happy ngala ati shisha Tang ya pi shisha Guba ijonga Ringkat bat pi it Habangadan Daptang jing snow pa Men sim jonga nga shapting yo pi jangai nanga Tang shi teng for what nung shed kala ngaru ya pi kumju Kabajanai baro long kisaki Jing i jongi jing em happy ngala ai ti shisha tang ya pi shisha ko ba e jonga Em đẹp hả? Lên sẽ cả lý chỗ bắt đi hả? Ngắm lại bên em krim khôn chẳng hả? Lên nó xiên trong lọng chẳng hả? Like me. I what pasu eka. I kaman lek kat semua kaman. Mày đây vậy bên mẹ ở đây hả? Thì biết nó phi xiên nè. Like tak me ngong. How dare you? Ka akan taste ni jing long. Hatiap don bu penpo, don bu Asia, ba don lu bahasa nyon hakalok. Ngala penpo ban ngala Asia. Ngala Asia nyon lu. Tang mentah ban so kayeng ngesem. Ndrei, sim kebu dak kumoi pan. Ya ke jing bhav ke jing Asia ka jonga. Ndrei tutip. Pinare asa kumnu kumnoru hi kan thai. Pinamla ban siami ke jaka. Ni ka katan jong senrang. Lah hayang ni habaru. Disang tu. Baro sikata. Ngala susngok. Ndrei mentak sngite ngan sngap syu. Ngamal ngala i lupa. Baka jingim coba kun jonga. Kan sajat. Kemiyung tani. Dah ini kita le jong. Dah penjat ke jingim. Jong ka kun jongi. Tut kamrai. Bat sakoi deh. Ndu mentak sini. Ngamdan jingi dai sure berpi. Lakot finish the end.